Judon ketinggalan hantai hapo jong ke room jong ketika conference room jong ke yang terbar. Agaba nyedon tang kendiat ngot. Rai ke bang sukmen bag ngasngau kata kamen Shem ketap Synshar ke jing kemen banyak i katneu pai ba. Ubawan syagani ketinggalan juga Voice of the People Party. Nganget skam punya menjur bat ngak pai ba ba e jong de snong saiden bang sotoru kidon sikiwe ki parlok ki ba e ki wan la sikiwe pat kitong ya kaban ai ka tikirsan undai tang yanga nei banai ka tikirsan ya ki nongrim joga Voice of the People Party banai ka tikirsan ya ka party ka badang khulum hagati ya nanti jongka Anai ka party pat kabadon ye kita ki ramba ki badon kata ka jingmut berkat ka basai kita ka mensim ka tonot ka basokia ka mensim ka baid il ka jong ka chat ka kenja el jong ka ri ba ka chat penriu ki ramba ki batrang bat ba angnut ya ka ban penem pat ban pen ba pat ban pen kaladur ya ka ni ka ri ka baid ka jongi Kibalong hi kita kejengi jengai jongi ko ka party nado bengi sedang ka party ka khat khandai thre ko banai ba khatwe 8000 arpwe ni ko ke bangalan jo ka party walangi long tang khandiat ko nai sotho bakala de ka por bengi happan le e nagamanta ka lawe jo ka ri ba ka chat penriu kalanti ka ba ya lang bagi sampus nam bladap kalong kalanti ka bam ai hangi ya ka jing hun kalanti kabam ai hangi ya kating kermen kalanti kabat kabakaloe jongka kalong kabat dum kalong kaloe kabam don kating kermen kating skan kam tamle ya ki Khun samla shenrang bat kanthai bat haga po bis dang ya kane ka party kong ki nong ki don bata pan sedang ya kane ka party hag po ka jing lam jong iba aden mele basai mat one orang ba obla yai kren nagawe ka por chagawe ka por nado Islam arajar shipho yaga jing dam gam ban wanra yaga Synshar ka khadar ka Bakhuid ka balat ka babamsop ka Synshar khadar ka bang shukun lekot ka balong katkum ka nongrim ka joblay ila kren nado arajar shipho yaga ta Hynrei ila hi kren la shialap yaga ta ka clean politics shipho Islam kom ubreu uperta hagri klau agabam don basnap dan tangga jing kren pen jing kentok ki bang la se ya gaban Bakhuid ya bakum kata la se ban ya ya galanti ka bathamai la se ban le ya ke ba compare ko ki pat ba na sokben ba house nam arajar arpho agapor we Shem me kendo be ba arden ibawat laila khot dengan ndu arajar shipho nai gong ba arden na komunohi kai nanyai peteng ya ke kam komunohi kai yat mapi do galanti komunohi kai ngadon laga jong ka benta ka jing ketkle ya ka ban ai ka jing hikai ya gini ke Khun samla ke ban long ka lawe ke ban long ka jing kermen ya ka lawe do ka yim ka Shem jing kermen ya kai snong ka thau jing kermen ya ka yem lang salang ba ya ka ri ba ka jat pe shisha ya ba ki blas dang ban soto ya ka jing don kam ban wanra ya kata ka Synshar khadar katkum ka nongrim play bat hagari ka por na snow bulom ya ka party ru ya ka bal jit yana ngamju pai perkhat ko ki pat ba bang rong sagani ka jali ngasu ka ka bang Shem ya ka rai ka long nan yet ai ka thika mon ka thika yang ne ramba oba kong ka chat penreu ni na sobat ai mo yo play o de ramba shisha oba kat o ramba oba in ilaga jong ka chat ka kenja o ramba oba satar haki yang baro bat the snow baka day ngaru ya ka bakan mi sakmat banle e ngam tep haganu ka rukom daganu ka lenti Hynrei tangkawe kalong ba long ka palong ngan long kum to sipai oba kat baka party ka pha ngan mi sakmat Islam arajar arpulai ye Khun to Elekshon anget ki bon ki don ki parlok ki bakrsan ninga kio i ya kata jing Khun Elekshon ka bakumno ka bakam phe na ki we
ki kerukom ya Khun election kabangi sukren bet pan ya kenongrim don por banya kren ya kani katai banya kawan kete shari satai naman ki smotho don kam ban Hynrei smok men shikade bat ka ai hangi ya takajing mo kata ka ba bagi pet yu pat ba bangi I ba mentau pat ba olam pat ba ubasta o pat ba ubashai ba pat ba ubadon ya kata kajing kle baru pat ba menta olam mi shakmat panai ya kajing kersan ya ka voice of the people party ban ngada snow borom come on ya ka party ka bla event pat janga ya ka ban mi shakmat komu tau kurthong ban ya Khun ya ka MP election pat pat ba ngada ngam don kanu kajing artatin ba ka party kala jit janga next come baka pat ba jong ke life Hynrei political constituency o bangi I kat shabangi le o pat ba jong kita ki life Hynrei political constituency ka ba hapok kata shulong parliamentary seat ka bo pat ba nge I mentahi larai kalong long kat bolong ja kat baja nginum petsu sagadiang ni sakamon ngilai yo snow ya ki nongrem jong ka party kam nongrem jong upra ke nongrem ki ba scam jong ka voice of the people party ke nongrem jong ka sur ka jong upaipa jong way upaipa nong song snong akini ke life Hynrei di constituency ke bala yo snow ba ke bala snow to shai kedar kai ka jingmut jong ka politics ba kam de sho ka politics jong ka jing penbe kam de sho ka politics ka ba shuwan ya ka ban penbe dani ban thit ya ke paipa ya ka vote ka kodor pat ka ba donbor hadu kata ka lingba ka jing ya lap ka jongi ka jing pen shai ka jongi kom ka party kom ma ban bian kam dei ka party tang ka bai Khun ya election dei ka party ka ba kwa ya ka ban pen shai sur paipa ya ka jing ban pen soto yu paipa ya ka dor jong ka vote jong away nong song snong namar hakan digar ka kom ka riti Synshar jong kari India lapan kop ya ka bor away nong song snong jong ka digar wi ka ka jongi bat ha ka bor jong ka election ka de ka bor ka bangin jet ken ya ka lawe la ka bat lawe jong ka jingkerman ne ka lawe ka ban pang yap sudon ya ka digar ya ka lawe jong ki Khun ki kti ka jongi de lingba ka jing tweshitom ka jongi kai ka bangin I menta kalong bak keleng sodong o pat ba menta wong ken nok sho ya gitu ki bai ki party ki bashuan tang shisen sansdam ban grand ya ka politics nrai ngi kum ka voice of the people party hangi ka politics kalong shibanta jong ka GM ka jong ka chompi ka bangem la ban light naka kalong ka kata ka politics ka ka sandor ka jong play ka bai ya dengkat bat ngi haki por barlo bat de kata ka politics ka bangi wan pan kren ka bangi lek keleng sodong bat mentau pat ba ola sai kedar don sho kanu ka jing artatin o de se dang don Hynrei kai ka bangi I kalong ba hadin ki jing alang jongi kom ka voice of the people party hadin jong ki jing alang ka bangi pelong keleng sodong namar balengi soto bangi don kam ban rong se ki kendon kensrot jong ka negari ka bangi jongi ba ka de ka bobo pat ba on soto ya ka ka bor ka ba udon ya ka bor ka ba riti Synshar jong kari India kala pen kop ho pat ba bat bon pendom kam hok ya ka bor nang ba ka bor ka ba pat ba udon kanlong ka bor ka ba kodor bale ka kodor nak benta kalawe ladang la bakla ngem la ban kenok ya nilo ye hap ban kenok hi dalade yalade nama ka bor ka songha pada pishimat ban rai ya ka lenti ka bade ne ka lenti ka bomdei ya ka bha ne ka basniu e kumba kalong menta ka ka ba phat ba ula rai ne I kalong ba ula rai panjet ya ka lenti ka ba thamai ka nongrem jong ka PPP bat nalong pi phat ba be ba phenam ba be aba tu Shem ya ka rai panai ka jingkersan ya ka voice of the people party la kalong ha ka no ka election akan election kepada Southly ki constituency kela jet ke nongrem bat kela kentat je ka bisa baden len ba kini ki sawat ki amale ke ba bila I ke pat ba be
penyem menjor batna kajing don jong di samut kemele jong the voice of the people party kala ai men sem sa shisien pat ya ka ri bali ka chat penreu dai nam dai na mo kajing don jong di samut kemele hapo in dorbar hawan kala pen kenyo kala wanra ya ka kajing kermen kala wanra yang sa shisien ya ka nam bali ka puram jong ka ri bat ka chat penreu haba kini ki yang bat haba ki bu ye ke jingkali kene ki jingkali lani ki ra ye ke mat lani ke mat ke jora amdai tanji ki constituency ki tongki lani ki mat ke jora jongka ri bat ka chat beliau namar boleh pengen long ki syakri ki ba kwa ban syakri hak yakin la di jong ki kamda ke bala jet yaki ban long ki syakri bat kun ki syakri ke bangi I kalong bat ke syakri hak sisa agari sistem Tangban, kala syakri hok bat katno kaba ai sisa kada ka jingkermen katno kaba ka jat penriu mentah kas damban phai khmat tang siga VPP namar boleh mentah ki pat bak kis moto bam dam so daga wei pat kalat kelenti dai tang kani ka lenti kaba ka VPP ka PNI bat dai tang da kini ki nomrem ki baskam kabala ya kaban klepat ya ka ri badi ka chat penriu kabala ban penem penpha bat ban pen kaladur ya kan ka ri ka ba it ka jongi nagaban tha jongno nagaban ta ka lawe jong ki khon ki thi jongi nagaban ta ka lawe jo ka mariang saudong saukon kabaman tha ka ot bat ka lenyar ya ka jing sha le be jok ka jongka ha ki kapto ka ne ke bam dom sho kata ka jing ka mensim ban burom ya ke we pat ki jing pelong ki jong play na kren ya kata abang lengba ki ki tindiat tayo ki panai ki bangilet keleng saudong I sang sat ban pet ko ki patba ya ka jing penjat ya ka mariang saudong saukon ka ba breu lo bo ho breu ya ka ban pet ban kemi neu jo ko breu to breu bat tindiat ngot ke bala su le don bor ya ka mariang bat ngi iru ka don ka jing le don boru yang ba japi age ba khum ke ni kiski bat ngai ka ba skol tnak kalom ba menta upat ba o long upat ba over shy o fight ba over don ya kata ka rai ka baskam ka jing kut jing